haka bening kong ni aingo yo blay bola play kani ka lat ban shakri u kom haka ni ka por ka badang don kani ka jing khang dam lam ba ka jingwan lang shop jong ok niang jingpang henre da ka jing start ka bo blay ula ai ho khun ben reu balam ba kini ki kor ki bor haka start per thei menta bangi yo ka lat ban shakri ya u nala yeng nala sem jongi ai kublay woman Sunday ya pi baro ki para bangai iba pet ya kan ko online service jong kabalang Presbyterian mau prem Kyrpang ya ki para long kemi bat ki khon kin thei ha kan ko sngi ka ba Kyrpang ai kublay ha ka Kyrteng ka ba thiang tam bat ka badon bor tam ka jong try bat Nongtem jong i u Jesus Christ ngamla klem na pen pau ya ka jing sngongi si bat ka jing do no ike para long kemi jong i ki ba ublay ula pen kin ria no na pedeng jong i ula shim no shaladihi lang ba ka jingpang ki jing shitom jong kani ka por ka ba menta bat kham tam ya itemen basan ba i jong i ilang itemen basan rang ba ibala julong inong ai bor ai mensim ba ai bot yang ki por ka ba lai no try ula shim i hakani ki por ka ba lai no ha ka jo kani ka rukom kolong ka ba yang i ban shim ya kini ki jing ngausi baulo o ba ka dom ba wan hangi kom ki long kami bat kum ka balang hi barok ka wei kham tam ya phi kum ka yeng ka sem ipan pau ya ka jing snow lem ya phi barok ki para bangai ki bala do no ki be ki be thon ki jong phi ha ki ni ki sngi bat ki ni ki tayo ki banai ki bala no to pediang ba ki ni ki ka bajia ka dei ka jing tip bat ka ba U Trai ule ni duai bo blai un pha yo man sim jong ka jing pen tengan ban pendap ha ka jaka ka basuda ha ki yeng ki sem ki jong phi yen sedang ya kajing syakri jong i hakane kapor ka ktin ublei ko ong to ya kan ot snow tenat yau try hi ka perthei baro to syakri yau try da kajing kemen to wan hakmat jong da kajing ruai ngan ya ro ya ka Kyrteng ublei da kajing ruai bat ngan kun kraw yu da kajing aingo dong in tuai ngiwan hajan jomi ko try hakane kapor ban syakri me bat ngi don ka jingat ka skhem men don ringkat bat ngi ban pen kentang i kani ka por ken rat baka wei ka program ka ban pendap ringkat ba syakri u jome ko try bat ki program baro kin long be yai renti ringkat baka bor ka jindon ringkat ka jome ha ka Kyrteng u Jisu ngingo ngi dem ngi pan kini baro amen ngin sedang ya ka jing syakri jong i kani ka por da ka bangin ruai ka Jingrwai ka ba saus pa lai pun riu na ka kot Jingrwai ka ba thamai lai spa san bo kundai na kot Jingrwai ka barem hadin kani ka Jingrwai akarpat ya ikon samla rangba jongi adorable war ba insobha ban Pule na ka ktin ka jong blai bat ban duai ialam hapo senrang mau siang baka tengen sya syu ngamla hangta ngandi na ka jingem batut na wei ngam kwa hangta ngan yo lai ka jing at phulung baslai bat na ki jing snow tram eryong bakir ho kanjai hapo senrang mau siang mendai ngan yo syong do barok ki Jingrwai bat ka khoros Hanta
Nduwai ngan Pule kat tu kat ni nak ketin ke jong blei ka bangila ban syam nak kitab u Isaya ka Nong ka Sauhui ka dekat ka Pashpo nak kitab Sam ka Nong ka bakhat pra ka dekat ka beningkong ka baar bat ka balai bat nak Proverb ka Nong ka bakhat pra ka dekat ka Pashpo iktin ki ong kum ni tu wat syak tieng no tu wat syak tieng me namar ngalong ringkat bat mi. Wat senguma namar ngalong ublei jong mi. Ngan pensat bor ya mi, hoot. Ngan yarap ya mi, hoot. Ngan kersyan ya mi. Daka keti kamon kahok jonga. Ngait ya mi atrai kabor jonga. Utrai ulong umau siang jonga. Bat kakut jonga. Bat unong pelat jonga. Ublei jonga. Umau siang bas skhem jonga. Hau ken. Ngan syanya kesti jonga bat kereng ke jingpen im jonga kekut bajrong jonga ngan khot kerpat i utrai ubalong ubadei yero kumta on pen im yanga nakinong shun jonga ke Kyrteng U Trai kalong kekut baskem ubahok upet syaka bat uskem uble un kurhui kitiang lapang sawangi yang nikapor pengi pendam lang ke Jingrwai Kuk Pajuh ngi ubah beneng ngi wan bandam red akhmat kislak zat ki bakhut ki bagentang ki jong mie kan kono apai sngi jong kan ka sngi ko pa ban ngimla kham da ingu yemi ko try be e ki jing it ba ka jong mie ko jisu be e badang ri yengi ki pa be e ngilang la ban ring ben siem ka jing im ka jongi haduk kan ka klip mat ka bamenta ko try be e bato ai kan jisu be e kan long ka mon ka bakhut ka jong mie ko try bangi pendam kin pa be e pan pan map ne mi ki pop ki jongi ki duna ki palat ki ba me syam ka jing im ka jongi ko try ba ba bangi ngai skhem ko jisu be bangi tip kin pa me melong ba me ublei kin pa ba tut ban pitar ba ubale isne jisu ba ko dong ngi wana kan ko por kin pa be kum ki khun ki jong me ko pa hoi try jisu ba ko dong ngimla te pa be banyu lumlang kum ka balang hi kin pa hagani ka sngi kin pa be ka bakentang ka sngi kin pa be ka bangin rakhi kin try be ya ka sngi jong ki kin thei kin pa ka woman sunday kin pa but try be ngi ai ngo yemi ko try ling ba kin ki kor ki bor kin pa kat kum ka juk ka bamenta ko pa ka ba me mala ai start kin pa inyo kin try be babaro kin try be kin yo ban pet bat ban sngap kin pa be ya ka jing shakri ki jongi bat khamtam kin pa be ya ka tien kin pa be ka bau shakri u jong me kin pa on sa ai hangi kan ka por ko pa try be ngi ai ngo yemi ko jisu ba ko dor ba hadu kan ka klip mat ka bamenta ko pa be ngi yu i kin pa ka jing don ring kat ka jong me ko pa try be tu long ring kat kin pa be ba ka Jingiaseng kin thei kin pa jong ka KGP synod assembly ko try be try dong ai bori ki ko try be yakinong ket kam hi baro ko jisu ba ko dob kidang la kin pa be banya tray banya ket ka kam ga jong me wat hapdeng gini ki jing kin pa be ki ba ban yengi ko try be hakeleng satlak ka perthei bat haduk kan ga ri ka be ka jongi ko try be henry jisu ba ko dong ai ngo me ko pa try be nging yo pat kum kan ka lat kin try jisu be to ko khu kin pa yaki balang baro ke Jingiaseng kin thei kin pa be hakan ka ri ka be ke jongi but try medang ai bor kin pa be halaki jongi balang i nginang la kin try be ban tray bat ban ra ka lama ka gospel ka jongmi jisu be han ka por to long kat kin pa be ke Jingiaseng kin thei jong ka balang ko try be medang ai bor yengi ko jisu be yaki nong ket kam hi baro be ki committee ki ba pher ko try hoi kin jisu be try ba kodor ki snem ki bla let kin pa be ngi jurak he kin pa baro ashita yo kin try be bangi juk pendep kin pa ki ba day kin pa ka mata ka buram ka jong me ko pa henry try jisu be minta habagan ka klam ka wan kin pa be ban ngim yo ashu kin pa be ban le ko ki por ki ma min shwa ko try henry ai ngu pat yemi ko pa mangi yo ban shakri lang yemi try jisu be to long ren ka kin pa na ka benta ki long kemi kin try be ki bla no ka kerta ka jongki ko pa be henry try jisu be to me men dan hasanda jongki ko try me men ai bori ki ko try be kinang la kin pa ban shakri jar kin pa be ha ka jing im ka jing long ka bakan jaman sim ka jongki ko pa to ko khu kin pa be ya ka seng kin thei hi baro ko we ko pa po ka balang bar kumju ka Jingiaseng kin thei ha po ka KGP synod assembly ko try be try ba ko dor kan ka por ngi wan ro kin pa be ban ai ngo yemi ko jisu be na ka menta ki baro kin pa ba ko dor ki ba mi kin pa mi
Mila don ringkat bat ngi ko try, bat tu isnei rukin Jisu pi e, men don ringkat rukin pa, na kamentai laga jongka balang ko try bi e bikin nong sharai ki jongka, try bi e tu long ringkat rukin pa, nudu ki hep, ki baret ko try, ki kon samla ko try bi e, bat sa si sien kin pa, ngi ang not ko try bi e, bangin yo kin pa bi e, ban syakri lang kin pa, haga yeng ka bakentang ga jong mi ko try bi e, bangin numdu jingkermen ko try ba bha, baki e baro kin pa, kin long ki bala hakmat jong mi ko try bi e, kan ko por ngi bo ti kin Jisu bi in oi kin pa bi ka perthei kin pa ba kodor ka ba dap de jing e ba ki jing jin jar kin pa bi ka chabangi phai ko Jisu ba kodor and re try kan ko por kin pa bi ngi bo ti kin pa khmat jongmi ye ki long ying ki long sem ko try bi ki badon kan ka ri ka ba e ka jongi ki badon ka leng satla ka perthei bat na ka balang ka jongi ko pa ki bla do no kin pa ye ki ba e ki ba thon ki jongki ko try bi no Jisu bi ki tang ma me ko pa bala kin pa bi badon ka bor kin pa bi ban le ki kamba ki yeng ki sem ki jong ki ben pendap ye ka ta jaka ka bathli bat ka suda ko try bi but today snake in pa bi ko makan ka por ko pa bakin phai shmi bakin IT le di shmi ko Jisu ba kodor to snake in Jisu bi men long ring kat kin pa ai kin pa ka jing suk blay kin pa bi kan don ha ki yeng ki sem ki jong ki ko try ba to long ring kat kin pa bi kan ko por bu ti kin pa ye ki bla syak ta au nu khyang jing pang ko try bi hoi don up teng jong ki kin pa ki dong don ki jaka jing sumar kin pa ki hospital haki corona center bat kumju kin pa be ki yeng ki sem nei tang ka snam ka jong me kin pa ka ban tuit lai duit ha ka met ka jong ki ko try ba tu is nei kin Jisu be ka mata ki baduk ki bakerdo ko pa be ki bam dan kin pa tang man bam ko Jisu be nei try me kin pa me tip ila ka jong ka binta kum do ban le ko try be men play ka lat ka lenti ko try be ka mata jong ki ko Jisu be ba menum ino kin pa be bang tip ko try be ka kti ka jong me kin pa ka long ka drong kin pa ka bla ban kner kin pa ya baro ko try ba isnei ko Jisu be kan ko por men long kat ki doctor ki nurse kin pa ye ki hel liners baro ko pa be men ai bori ki ko try be binum shep tieng kin pa ai bikin long slur ko Jisu be bikin la pa da shisha kin pa be ban mi sha khamat kin pa be ban ai kin pa ka jingrap kin pa yangi ki pai ba ko try ba tu isnei kin Jisu be ki ba tu long kat pat ki abu tiru try be kan ko por ko pa be ka manta ki no sin shar kan ka ri ka be ka jongi ko pa ai ki ka jing start ka jing shempang ko try be but tu isnei ki ko try be bikin la kin pa be ban yada kan pa be you nu knyang jing pang hakan ka ri ka be ka jongi ko try abu tiru ki department ki ba pher kan pa be ki badon ka benta ka ba kraw kan pa be ban mi sha khmat kan pa ban yada you nu knyang jing pang try ba ko do se sien gi bo ti ko try be e ka perthei hi baro ko wei ko pa be ngim tip ayu kan ja kan pa ki sni ki mang wan and they try ngi shanya tang ha mi ko pa na melong ma mi mau siang kan pa ba ka kut pas skhem jongi ko pa bangim shep ti kin try be to ai ba ka jinget ka jongi ko pa be kan long ka ba skhem kin pa be but to ai kin pa be bangin ya kin pa be kat kum ka jingalam ka mon ka ba khot ka jong mi try be ing duwai ru kin pa be akan ko por kin pa oi kin pa ki don kin pa ki bilang sakma na ka sem ka jong mi ko pa ki bam pat kin det ben riu kin pa be hadu kan ka klemat ka ba menta ko try ni Jisu be ngi bo ti Kyrpang na menta jong ki ko pa bikin phai shemi bikin IT le di shemi ko try be ba bikin yet ye le di ko pa be hang no ki don ko pa be ni kin yu i kin pa ka khti ka be drong ka jong mi kin pa ba men kner halo jong ki ko try be ba men pen me ka do not mau ka jong ki kin pa men a he ki ka do not do ko try be sa si sien ko pa be ngi bo ti kin try be ye kan ka por bat kham tam yu shakri jong mi ko pa be ubadon ka benta ka ba kraw ko try be pen snow yingi kin pa ling ba ka ktien ka jong mi ko try be ulong tang ubriu kin pa Henry Jisu be to pen sle yu kin pa kan ka por da ka bor men sim ba ko yu jong mi tu snei pa kan ka por ban sha skori ki jing khot ka pat ki jong ngo ngadem nga pa ni kini baro akrteng ka bathyang tam Jisu bolong ju nin men ta bes ki pam ju khot ru amen mentapan nin yo ya ka jing ya ka khubor na ka ktin ka jong blai lang bai pastor ibadan ringkat ban ngi hakan ka po i pastor G C Lyndem ni pediang snow bhai pi pastor ba pila pediang ya ka jing khot ka jong i kom ki long kame bat he pila pen pelai por khnang ban don ringkat ban ngi kham tam e kom hakan ka por klong ka por ka ba e bat kham tam apa pi don chala ka jaka ba pi shong chala ka jong ka balang ka ba pi de ban pai henrei pi bilang pelai ka por ban don ringkat ban ngi ngai skhem bau blai undon ringkat ba pi pastor
ka khubor ka ba phinbet ha kana ka por ka long ka khubor ka ban long ka jingbam ka ba kan jaman sin ka khubor ka ban ayangi ya ka jingem bangin la manang ya shiprang ban shikri ya utrai an ngai skhem ba utrai un pan sle ya phi de ka ding man sin ba khot ka ek ba phinbet ha kana ka por pastor kin long shisha ki ba dei kat kom ka mon ka jong trai bat ka theme jong a women sunday jong news nam arjar arpwe ka long ka Kyrteng U Trai ulong ka kot ka skhem ya kani ka theme la pen shong Nongtem na ka Proverb ka ba khat prala nong ka kot ka shipo bat ka Jingiaseng kan thesh KJP snot sap ni kala phya ya kani ka theme ka bening kong U Trai ulong ka jakare ka ba ar U Trai ulong ka kot ba skhem ka jing pen em ti ya kani ka theme hi ashania api pastor ba phin ai ya kani ka khubor hap deng jongin bat kun ka jing pen krek ban sngap ya ka khubor na ka tin ka jong blai lang bau shakri jong u yin yo ya ka Jingrwai Kyrpang na ikong Persara lien Kharlukhi bat hadin kata I pastor in shem ya ka benta ka Kyrteng U Trai ka ba krau kam ka long ka jing pitngen ha ba jin su si ki ban ha ba Ngadem-Duwai na tip ka bo ai hap deng ka jing dum ulong ka jin sha ulong ka por kasti jonga ubang laban shanya halagata milong mo siyang jonga milang ka kun baskem jonga shanya ha ka jingiaseng jong mi nang shur nam shakti nan yai ne ha ka jinged basket mi long nong ben kya nong ben en mi long ka jingermen te hak mi ba krau ka jing ut pa ba ula ji ula kha ka briu ko na la ka min sim ka do lu ka siang tang yang mi ban yo I ka bor ba ka buram jong ni mi long ka sir ka Jingrwai jong na mi long ju u blai bam ju gala mi long ho siang jong na min tang ka kun bas kem jong na shania ha ka Jingiaseng jong mi ngan long shur nam shakti nan yai ne ha ka jinged basket mi long nong ben kya nong ben em mi long ka jingermen mi long hu play kan jingi u ba Jingrwai kan jing da ka jing ai anh là thân tem yang gi la bên mi yang gi lem ba u grace he me long mo siang jong na me tam ka kun bas kem jong na shania ha ka Jingiaseng jong mi
shaping nan yai ni haka jingek basket mi long nong pen kyam nong pen mi long the Jingrwai mi long the Jong mi ngam long slur ngam shaping nan yai ni haka jingek basket mi long nong pen kyam nong pen mi long the Jingrwai Nongialam Giwan ban ngu bandam Hakis lanjat ki bakho tam eki jongme a ublei bukpa jongi uba beneng kum ki khon ki jongme a kanu isung kman abangi perkhan ye kajingle bham ba kajingle asbun ba kajingai ai ka jongme baro yengi bawat hapedeng kani kajinglen shop jogani ka eryong ka erngit keleng saudong jongi kopa Nuem shim la eno yengi. But haduk kani ka sngi ba kani ka kelmat ko try kanat ya ka bangi yo ban rakhi kani ka Women's Sunday. Melalong lem ban ngi. Ngi yo kin ko try kan rat. Ya kani ka por ka bakentang. Bangin yo bani selok lang ye pe. Bangin mani dem sim bat ban pendon burom ya ka Kyrteng ka jong me. But kam tam e ko pa. Mani syak skoru ya ka ba ka ktin ka jongme ka don ban hikai yengi ya ngu ya mena markata ta ka bentah ka ni ka jingit ba ka jongme yengi ni pan ma ki lai kiringkang ki jongi baro ki ba meju shem ka jingim ka jongi kerpat red menum nyo menum tho kita deh kum ka ni ka sngi ko trai kandat ya ka ba menang don ban ni to isin ai yengi Badi ni ka kentar ko trai kanda di ka bau syakri jongme un sesam ya ka kubon ka ktin ka jongme tolong lembat nga wanom inho ko trai kanda marka ni ka long ka ktin ka jongme om ka jong ubriu ken to keren ling ba syakri u jongme bolong tang tendong sawa ya ka jing shisha ju ka ktin ka jongme kor khu ko trai kanda ya ka ni ka por ka badang sahi por ko Nduwai ko try ba ublay ba menang don ringkan. Ba ka Jingiaseng kentei jo ka balang ka jong me hang ni hamau pram. Ba kidang yo ya ka bor na mehi ba di ka jingya da ba di ka jing don ringkan ba ka jingalam dan ti jo ka ketika mon ka jong mehi. Ba kat padang ya kisngi ki por ba kisnam ko try kandan. Kanang kiu iran ko try ba ublay. Ha ka kam ya ka bakit ya ka lingkor ka jong me ko try kada ba ngaduwai ba ublay. Ba menang penmi shu ya ki long kemi Berarti kena akan thai sama ko try kandan bikin kit ken ba ken don ga jingkit kli ya ka kam ka jom pa play bakan long ga jing sngan om tang ha ka balang ndai ha ki ying ki sam mad ha ka imlang sa lang ru kumcho ni duai bangi pan ki ni ki e ki baro ru tang ha ka Kyrteng ka bron bor jong try but no penim jong Jesus Christ menta pat hala kerta amen ikong chairperson ialam ya kani kijing syakri hakani ka por kinong kit kam jo ka Jingiaseng kentei jo ka balang hang ni hamau pram ngai khuble Kyrpang ye phi papilakan mau ban ya ka Kyrteng ka jo ni syakri barit jong trai ban wan ban sa me ka khubo na ka ktin ka jo ublai hakani ka khlemat hapadeng jong phi baro
Yaki wede ki long kami ki bajong ka balang par ki para banget hi barokhan ki ba pen ye kani ka jing shakri kani ka women's Sunday haki yeng ki sam ki jong pi lani hangnu ba pipidan ngai khuble ye phiru barok haka Kyrteng ka baran bo jong trai ba nang pen im jong i Jesus Christ to ai ba ka jingai e ka jong u kan long lembat phi barok menta pat hadu ki por ki ban wan ro ngasngo kemen shibun pan yo ikani ka benta ban wan ka ni ka ying ka bakentang ka jong blay ka ni ka balang hamau prem kamtam ban sam ko khubon ka tin ka jong blay ka ni ka women's Sunday halor ka ni ka nongrim bala pensyong naga tin ka jong blay Proverbs khat pra ka dekhot ka basipo ki kentin ki baong kumni ka Kyrteng U Trai ka long kakut skhem ubahok upet shaka but skhem. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run to it and they are safe. Smutanat bha yakani kathim yakani kadkhon nagaktin ka jong ublay abang apan kre ya ka khubor ngasngo bakani ka verse lani ka ni ka dekhon kalong ka way ni ka dekhot ka simple bha nagaktin ka jong ublay tilaban ong bakani ka sermon kani ka jingkren ka jingiaslok ka jonga bat pi kani ka poru kalong very simple lalong ko boong manura a simple sermon from a simple Simon. Namarba kaktiin ka jong ublay ya ka bala pensyong nong rim ya ka bang ada Pule nagi Proverbs kat prashipo. Kamdon ya kinu ki hidden meanings haka. Lani ki jingmut ki baburi haka. Lani kamdon ru kanu ka deep theological complications. Lani kata ka jing perkat jeliu hadu kata. Henry kalong practical bha, but kalong simple bha. Kani ka dekhon nagaktiin ka jong blay. Ka Kyrteng U Trai, kalong ka kut skhem. Ubahog upet shaka, but skhem. Very simple. But namar ba kalong simple bha, kani ka dekhon. La ban yu tang artli belong very obvious. Lani ki bapau syai kedar bha kimat nakani ka dekhot. But kita artli le se mapiru de pipuli hayeng pilayatip kideki But kata ka we kalong kakut skhem lani a strong tower but baarpan ubahok the righteous a strong tower and the righteous kakut skhem but ubahok tingin pasyo mentas kani kabeningkong kakut skhem haki hima kiba menshwa na mari kani kaktin ka jong ublay ru ya kani ka proverb la tho ka por jigis bat ki hima ti uba tho ya kar unong thoru upendan kam de kita gi symbols ani ki dak kiba kibriu kilaban syampang kilaban snothu ya kaktin ka jong ublay bola pendan kamru yu way udak lani way symbol balong uta ukut skhem ani strong tower namar haki por hendai haki hima ki barim don kam bantai kita kikut ki skhem but kita kikut ki skhem na kabental likely kita na mental likely kita kabaning kong kolong ban ito shy ya uput usam jong kahima lani ban define clearly ya ka territory jong kata ke kingdom ban production bah ya uput usam jong kahima tinamarba ulong uta ukut skhem lani ulong uta kadang kabapen pau sai kedar ya uput usam jong kahima omla lani jushna ya uni ukut skhem jushna ya uni utawa hapdeng snong lani hapdeng jong kahima
Henry pin shem yakini kitawa lani yakini ki kut paskam ha ki put ki sam jong kahima lani ha ki boundary ha ki borders ki jong kata ke kingdom ban pen pau shai kedar ki bu khnang ha kita ki put ki sam ban pen pau ba hang ni mapi pilakut nadu nang ni ngisdang mangi. This is where you end. This is where we begin. Kabamut ba, kaklau ba, kaklau san kabat syatai, kamdei syu kejong kani kehima. Kajingdum jong katai kepertai syatai, kamdei syu jong kani kehima. Kitai syatai baro, kila dei, ki jaka, ki put kisam, jong ki nongshun. Kila dei, jong kinong shun. But kita kinong shong shnong lani ki citizens jong kata kehima ki itu syai kedar yala uput usam. The citizens of the kingdom know very well, without doubt klem artatin kitip syai kedar hang no uput usam jo kehima kadon but kim julet syatai syawai. Ba arpan balai don kam yakini kikut baskem kalau bekilong kum ki kenja signpost kabamut lada jaring kat kumno re kumno kini ki citizens lani ki nong shong snong jo kata ki hima ki shem bakila don no sabar jong uput usam jo ki hima namar bakila kum bakla lenti ne kumni kum tai bat kila shem mila de bakidan ha pedeng ki jingma ki babun ne ki nong shun hakata kapor kisupai bet banyoi utei ukut baskem jongi utei strong tawa jongi yangin mare mardei bangi mare sajan jong utei ukut baskem ngin yo yala kayeng ngin sapoi shala kayeng bat ki mare sha uta ukut baskem namar latei jrong yo bat ki mare sha uta ukut baskem bat andala poi hang ta ki perta sha uta ukut baskem. But dala perta kumta ki pen itu ila dia lani ki identify ila dia bakilong ki citizens lani bakilong ki nong shong snong bat ki ong pen ngila bakla ngila kumwan chani bat chatai ngila jalenti bat ngila sha thombor ngila angat ki nong shun to yarap yangi ngilong ki nong shong snong jong ke hima. We are the citizens of the kingdom, but anda bakila pen itu ila dia kita kibadon hata kakut baskem ki ong torung bat ki yo banrung hangta bat kebalai pot balai kishna yini ki kut baskem kalong ba kata kahima kala banyo i kam jengai ban increase yaka visibility jong kata kahima banyo i jengai namar lasna jrong balasna kenjang bha yakini ki tawa lani ki kut baskem but nang teina jrong ken nakata ka vantage point ki yo i jengai ba ita ki klausan ki rishiam ki duriau ba kata ka jingdom ba krau bat kita ki ilaka bat ki jaka ki put ki sam ji nong shun barok yo i lut nang tei na ukut baskem but nang teina jrong ken na ukut baskem ki yo i lada kinong shun kilawan ban job yaki kilayo i lupa ya ke jingiat nanti jong kinong shun jong ke jing so bon jong kinong shun nang no kiwan ban attack nang no ki pen kre ban pen lem yangi hang no ki re lada men sngiru yo i bat lada men metru da ki dong musa nang tei na jrong ke kut baskem ki yo i ya kinong shun be kinong shun kim don lat ban rung ban penjot ya ke hima. Tau kut baskem yo i jengai yo i kinong shun bat dak bakumta uyada ya ke hima te kasuk ba em very simple chapang tau kut baskem tingila pet yo tau kut baskem menta ngine pet pat sekata ka mat ka baar u ba hok kaktin ka jong blai kong u ba hok u pet chaka bat u skhem. The righteous run to it
and they are safe. Ubahok. Tang suong ubahok. Tang suong igani ka kantin ubahok. Ki Kristan em kikiyo. Kikiyo namar ba baro nangi ngisngoba ngimdei itu utah ubahok. Manukin utah ubahok kaktin ka jong blay ko ang tang ubahok. Ani te ngadei na ngamdei te ubahok. Yo nem yo mga man mare chuta ukut baskem. Nga kum ubriu ngadang lingkot ka jeng ceperkan. Ngamla ban keren lani ngamla ban batai. Ba ublay u define kumno lani ublay usngau thu kumno chapang uta ubriu ubahok. Ngamla ban ay ka definition ka jong ublay chapang uta ubriu ubahok. Hendra ia kani ngatip ha. Ia kani ngatip ha. Ba uta ubriu ubahok uyadon ka jingyadei ba uta ukut baskem. The righteous man has a relationship with that strong tower. Udon ka jingyadei ba uta ukut baskem. Te namar kata, namar ba udon ka jingyadei uhap long kumtai. Uta ubriu ubahok utip yalla upon usam. The righteous man knows his boundaries. Ubriu ubahok utip yalla upon usam. Utip bas ngade bandon hangni hakahima ngamdei bandon syatai sabar. Ngamdei uriu klauba. Ngamdei ban yalet ya kersum yalet ya kernyom bat utai unong sun haki jaka jong kita ki nong sun malet tiak lingai hang ta ban pensngau bhai la dia ta namar ngamdei ujong unong sun ngamdei jong ka klauba hendring ngadei unong song snong jong ka hima. I am a citizen of the kingdom. I know my boundaries. Ngatip yala upot usam. But the lele ru ngan numdei ban let chatai. But namar ba utip yala upot usam. Utip ba udai unong song snong jaka hima. Ukongo yaki an jaka hima baro. He obeys the laws of the kingdom. Kabar pan ubriu ubahong Ladia ba kumno lesi na kajing telon kajong lani na kajing syaya lambakla lani na kajing ja lenti kajong ne na kinu kidah ula ja jengai na kahima ula sakut kata ka klau sana ta kajing dum ka bakrau bat ula syam ya Ladia bu don hapedeng joka snong joki nong shun bat kilas tang ban thom yo kilas tang ban job yo ulas tang ban mensau plan ubriu ubahok utip ba udai ban chupek bet sejrong hangnu ban yo uta ukut baskem ba unet mare syata and he will run towards the tower but un mare sejanjong ta ukut baskem but un let ban le ayu ba untip kahimah ka jonga ka dei syatai ka snong ka jonga ka dei hang tai but un let But un penitu ialah dia khmat uta ukut baskem. But un ong ani kukut baskem jonga ngalabakla. Ngalayat seni bot satu ngalajan lim khat hau baman. To isen yang pediang biang yang abangan rung syapo namar ngalong unong song snong. Ngalong unong song snong joka hima. Kabamut uta ubriu bahok anda bola sengutu bola yat bakla uwat you could baskem uperta you could baskem but u acknowledge upen pausai kedar hakmat uta ukut baskem bangala bakla u acknowledge ya laki pop u acknowledge ya laki jingduna upla but u confess lot but u ngamla lada ngam yo rung ngan sayap shisha syak yang abangan rung namar ngalong unong song snong but anda ba ula penpau kumta ula acknowledge but anda ba ula pla kumta ula confess ta ukut baskem u itu yo but uang alirung me unong song snong alirung but sekawai pat kajing long kajong
ta ubri ubahong kalong ba utip ba daladihi unum la watang banyo i kendiat hang tai ya uta unong shun ubawan umyo i jingai ya unong shun ubawan tang banyo i ru umyo i saban pen banyale persya saban job yu tau nong shun nei la jingai e. A righteous man knows very well he cannot detect, let alone defeat the incoming enemy. Namar balai, namar mau ulong hapo, umyo i jengai. Henry tau kut baskem ulong halor, uyo i lot iki ke ibaro. But di namar kata, uni ubriu bohong ushanya lut, how tau kut baskem. Badai tang uta ukut baskem ban pelaj im yu na kinong shun ki jong u de tang ukut baskem de namar kata ubri ubahok ubjushania jushania ha ka jing start ka jong u jushania ha ka jing yo i ka jong u ha ka jing tip ka jong u henry ushania lun shispa na ka shispa ha uta ukut baskem namar ukut baskem uyo i ya ki a baro breu ubahong ushanya halau kot ubaskem dementa ngabuk ke jingkeli ya pi baro pi don na em ya tau kot baskem. Do you have such a tower? Do you have such a tower? Pidan yau tau ukut baskem, uwei ukta ukut ubaskem, ubalaban bo ya pi hapo jang kahima. That will keep you inside the kingdom. Pidan em yau tau ukut baskem, ubalaban pediang ya pi anda bapila jalanti, who will welcome you when you have strayed. Pidan em yau tau ukut baskem, ubalaban pen skhem ya pi, ubalaban ya da ya pi, nakinong shun. A tower that will keep you safe from the enemy. Do you have that tower? Pidon ya tau kut baskem. Pidon. Ngatip ba pidon namar nga. Ubri ubakum api ngadon. I have a strong tower. I know his name. Ngadon you kut baskem, but ngatip ru ya ka Kyrteng U Kalong U Trai Jisu. Jesus Christ is the name of my strong tower. Pitip ya kata ke Kyrteng. Badal pitip ya kata ke Kyrteng. Pila jukot ya kata ke Kyrteng ne em. Pila jumare ya kata ke Kyrteng ne em. Bat pilong kloy ne em ban mayai mare ya kata ke Kyrteng. What is the name of your Lord? Ke Kyrteng jong trai jong pi ban long kakut baskem jong pi hakani kisngi ki ba ngapan kre ya kani ka khubon kat bangadang tho men stem tip pia kan mau ne em wan ujumai bajur ba kat bangadang tho wan ujumai bajur ba bat habor hakapor bangadang pen kre kani ka khuboru Gidang don hapadeng kata ka jing pertasnong sapang new covid sapang new coronavirus sapang kat no ki cases kila don kat no kila yap ke don kita ki jing pertasnong bat kat bangadang tho yo sngo kita kat don ka jing linga ka jing pisah rimar ya wan utau jumai ha ka jaka bangan septi yang sesipang ala perkat kala kum perkat banena baro ki brio kiting ya coronavirus tat anda balawan ujumai. Everyone is scared of the coronavirus until an earthquake comes along. Hakata kapor andalak kiyo jumai bajur ndon coronavirus ndon i kapin sngotu yang akin kidang don kijing ma ki bakham kraw ya kajing im ka jongi
banyak kini ki bangi yo banyak kini ki bangi Kyrpang. There are greater threats, there are greater dangers for the Christian, for our lives. Nam tak jing em ke jong tang bun ki jing ma ka pop ka long ka jing ma ka pakham krau shu yang nga ba di pi usaitan ulong ujing ma bakram krau shu yang nga ba di pi par ka dujong ka long ka jing ma ka pakham krau shu yang nga ba di pi lada pimdon ya ka Kyrteng U Trai balong ka kut skhem jong pi te anda begini ki jingmah ki bakra ki ban berngem ban bersit hangno pisham bapidon, where do you belong? Hangno but shanu pinlet mare, where will you run to? But manu ban sumar yapi, who will keep you safe? Lada pimdon ya ka Kyrteng U Trai ka balong ka kut skhem jong pi henre lada pidon pat pitip ya kata ka Kyrteng to khotno ya ka pertano ya ka bat to pertaru menta ublei nam ta ka burom ka jong amen. Ni penpau ka jing sngawo ka bakra ya pi pastor ga pila ay ka ni ka khubor ha pedeng jongi kalong ka khubor ka badai por ka khubor ka bangi sngaw tho kom ha ka ni ka jingja ka bakum ka ni shanong in pet bat shanong in wat ya ka ta ka kut ka skhem lai tang ka Kyrteng ka jong try nong pim jongi Jesus Christ u balong ka kut ka skhem shisha u balong u try ubalong ka jakari bat ka khut skhem ka jing pen em ka jongi dan kam syo ya ka ban pen bun hapdeng ka ni ka khubor ka ba phila bet kalong ka khubor ka ba ai men siam ka khubor ka ban pen slur yangi bangin phai syo try ulong ka khut ka ba skhem ka jing pen em ubleun ker khui pi pastor unang ai bor pi bat unang pen chai bor pi ba pinang la ka ban shakri an pinang la ka ban yo ka bor ha ka jing shakri ka ba kordor ka jong pi ya ka kam ka jong kenrat ba shwa bangin penwai ya ka ni ka jing shakri ha ka na ka por ai khublai ya kinong simbanta baro nando inong ialam Jingrwai Nongtem Pule Sdang&Duwai iba ay ka Jingrwai Kyrpang play un kirkhu ya pi un ai bor pi ba pindang la ban shakri u haki benta baro ipan pauro ya ka jing ai khublai ka ba Kyrpang ya ka balang ka bala ai benta yang ha ka ni ka por lang ba ka ni ka online program jong ka balang ai khublai ru ya kini ki bayarap yang ha ka ban pinbit pinbiang ya kini ki kor ki bor lang ba ka ni ka online service klam da jer Kyrteng yano ki badon ringkat bat ngi shem ba ka ni kalong ka jing ai khublai ya pi baro do blai un kirkhu ya pi baro ban ai bor ba pinang la ban shakri ya u lang ba ki sap bat ki talent ki bau ai ha pi dongin duai bau blai un kirkhu yang ilang baro banginang la ban yo ika met ka ba koi ka ba kya bat banginang la ika ban shakri ya u ngin penwai no ika ni ka jing ya seng jing ika ni ka por bat kat banginang ruai ya ka ni ka Jingrwai ha ka ni ka por nga karpat ya pi baro ki badan hayeng hasem ba pin sngow pha ban lum ya ke jing aingo bat hadin ba pilom ha ki jing sem ki jong pi ban pha she ka jing seng ken thai balang mau pram da ka ba pin tho ka women Sunday naman ba ha baro bang julong ka women Sunday ka jing aingo ka ba mi ha ka por shipau shiteng man step ni ju pha she ka jing seng ken thai ki GCP snat sap ni bat mentaro bakum ka ni ka por bangim yo bandong ka jing sang laisen yo tang ka ni ka por di ka ni ka jing ai ngo ka ba mi ha ka ni ka por yin pha se ka jing sang kin thai KGP sinan sam ngi ka Jingrwai ka ba
riu spa lai pusan na kabentua thamai but ar spa khat khandai na kabarem but hadin jongan ni Jingrwai sasisien nga karpat I pastor in pen kentang yakini kijing ai but in ai ro yakajing karku penwai kijing karku kajing kular kin seher kim ku imjer nau kpa ubaisne ban yo sen right ka kuper kijing karku ulokular na beneng baro atli kirkhon ka Jingrwai ka ba rus pa lai pusan bat ars pa khat khandai Nonggialam sasisien pan kokpa jongi babne Iwan bangu bandam makhamat ka khet ka jingsin ka joma ikar padrit ba mendon ringkan abau belai ba men kurkhuru yangi kumni khamtam ya ka jingaseng kan thei jo ka balang ka jom hang ni hamo pram ken ba ki jing kurkhu ki jom ko trai kan ran kin yai ne bat ki junom la junom pan kentang ni kini ki jing ai ki jongi ha kan ka por ko trai po belai bagi para bengai bayi baru halaki yang kisam ko trai kan ba shim ye ka jingit kli man kershan ka kam ka jong me kurkhu ye kerem pe yang baru trai ka jisa ba bagi ni ki jing ai ki jong ki ko trai kan rat shisha ki long ki ba pen ki ba biang ko trai kan ran ban trei ban pentrei ru ha ka bri ba ka hima ka jong me to don ring kat bat ka balang hi barok ka wei ko trai ba watli eno ya ka lanu ru namar hakmi ka Kyrteng ka jong me ka long ka kut pas skhem jo ka balang atrai ban ni kmet ya laki kman tang sheme to don ring kat ko trai ba uble ban ngilang barok om tang ya ka balang om tang ki rempe ying kristan dekan maru atrai kendat ya ka jelama di ka jat ben riu hirup kan tapi ngida duai ya ka ne barok ha ka Kyrteng ka jong trai ban pen im jong Jesus Christ patu da airu ba ka jingai ka badap biang jong trai ban pen im jong Jesus Christ ka jing it ba ka bayai ne skhem jong ublai ukpa ba ka jing slok ka jing penchat bor ka jing ialam nanti ublai mesim ba khoi kin lai ha wei ublai kin long lembat ki long kme jong ka ne ka balang ba jong ki wei de ki balang lem ba ki rempe yeng kristan lem bat ka jaj ban riu ka jongi bat ka perthei hiru baru ka wei nadu menta bat halakartaru amen.